Ka HYC mau circle hagas ngi palei jong katayo kala lei banya kendu ya PWD banbu ka jengkerpat ban penrung Perdana Menteri Gram Sebak Yojana PMGSY ya kisurok hakat hain mau kaseng ka klem yo banya kendu ya PWD Markmat Andre kala yo par banya kendu ya SDO badai pe haga bala yo banya keren nyetai sani ya ka jing syam jing jing sosat ba jing jejar hakayat kayeng hakakit kaba haga ba nakaliang SDO lakular buun jip kia kaseng kelapan pau lengba ka jing tho ban solem bat yarap lem ya ka thain ka bala jenjar sosat kumba lap nanam ya ka jing sniu shaba palat la henru pausnem kaseng ka penken mau bana lor ka surok nong stoing shamau shadu wa blei kala dan kam kerki ban sedang no dang don sa ki kato kan ne ki surok ki bladei ban yo pendrung ha ka skim PMGSY ha ki ne ki surok kaseng kala karpat lengba ka jing tho ban pendrung surok PMGSY ha ki thain ya ki ne ki surok banengkong risiang syariang poit baar wa lingdo shading sning wa lingdo porla sherkon syasherkon b balai nong pathar sanong ler porso senam basau nong pathar kamino mau blang tenru basan mau marim lang li banreu por khadu wen ba namau sha lamjeu pendeng salang bat kiwe kumbala mangkerpang da kasokar kami man pensuk ya kayat kayeng kipai ba nong kondong khamtam ya ki thei khana ki ba armet ki temen ki kro bat ki ba pang bestom penkut ka kerwo na kaseng pemerintah kesngi kai chosi mo circle kalek penya kendu yau PWD ha ka dei ban kerpat ban penrung surok PMGSY hapo thain mo bat ha ka dei bat kane nakaleng jungi klam yo ban ya kendu yau PWD Henry nakaleng jungi ngila yo ban ya kendu yau SDO ubudai page ya ka nongstoin di Brokaway de ha ka dei bat kane kumut nakaleng jungi kai chosi mo circle ngila kerpat yakini ki surok ki badon hangne reseng narseng syarang point nanong pathar nong liar porso senam walundo porla serkon hadu serkon b nong sba polong umyang nong pathar kamino moblang tundru momeren langli por khadu umwing walundo dingsning bat kumjuru nakaleng jungi sakiwe ki surok balong kum namo shalam jo shapeneng shalang bat kiwe de hakaba yedei bat kane nakaleng jongi ngilai akren sani bha bat u SDO bat nakaleng jong SDO ulaong ba nakaleng joki kila persanghi ban perung kato kane tangba katkum ka rule bat ka procedure jong ka PMGSY kalong ka ba namar ba ki habandon lupa ka rong ki habandon lupa ka surok simen kumta ban yorung ka PMGSY nri nakaleng jongi ngila kerpat hi ya ka office bakan sim kya hakaba yadei bat kane namar ba ka sarkar India hi kala yarap bat kala ay kane ki PMGSY ban yarap bat ban pensuk ya ka yat ki ying ki pajba jong ka thain nong kendong khamtam ki kenthei khna ki ba armet ki temen ki kro ki ba pang bat ki ba stom te nakaleng jong kaseng ngi kerpat ya ka office ban sim kya hakaba yadei bat kane ka benta khnang ba andang ngila yorong ki PMGSY namar baro si kita ngila long ki ba jinjar hadu katakta ngila long ki ba susat hadu katakta namar ba kane ka nongstoin mau shadu wa blei ru kala don kam kerki ban sedang no ya kesurok tingi kerman ba ka office ringkat bar ka sarkar kan simkhya bat kan yarap lem yangi hakaba yadai ban perung kini PMGSY ki badai ki surok syaki kendrong kinsot jong kadong kathain ki jong